Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Usamla natnya remai bolong kunjung MLA berim ke soyong konstituensi ba HDR Lingdo hakalai puai trek la lingkot ajar posan ulah thep kerteng banyak kunye ke election MDC nanong spung soyong konstituensi chike ying dor bar thawan jong ka khasi hus autonomous district council kubansan long hakal puai trek urampang ajar posan Hagaji kram kelar petai kubor unu samlau loang bagi jingmi jong usha khaman hagan ke kenti kalau nomor bagi patba kidang pai khaman chike ying ke sem jong u bagi dang donru ke jingi yo kpa jong u ba HDR Lingdo blaklat no na kan dikesla pertai ngala he asana kongres te kumbakalong ka jing angnut ka jong ipa kamsim la urlong te kri parti kongres ka badon mi ka tolong ka ba tengrai ka baskem tahi bat kilok ki jori ki baya ong badi ban rum is kongres kinong krisyan as a student of law is ever evolving we don't come with ban gimla masak sak komju mi hapan evolve lang bat kalau ko bat ka thei jing long ban ka bot ma ti kup tahi ini ban scam promote at the same time ban safeguard ke ya ka jing long terbai ke jong ni an ke de ka ban kam lut hi baro mo kapuar ke sebatai ngandel asyong hakasuki ke ke bi don kam en le tan man keren lupa gaban sawan ka jenja nga ngami skman ka jing ketu kan pham jing perlok ki bapai khamat sekalian dah po ba ngami kateng kami isu jonga hadin bisa mi jong ki we de ngamla ban ong gi we temar ba in politics si democracy hi anyone has the right but contest ngimla ban khang nga kadon la ka jong thong ki we candidate bidong la ka jong thong tai I have to do justice kata kajing jong pajba ya kayeng ya ipa kamtam I have to see justice kata ba ongai fi karam ngampat dap si ngapsi kaliang di kamobha kata di keti pa ngan bu ko tahi perbet lut gijing jong snong kum MDC ikiput kisam kidon gijing ini tai kidon gijing wet si iba pilatip kamha ai nga song soai suki prinsipe ya kam mar kan sukren dak tien kam donjumut ai ka kam kan keren